Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ka sengkasi lai kor pelun hak arpu arterik uno pra arjar pusau. Kala penha perda ya ka jingrakhi dap san posnem ka jongka da ka bapelong ya ki program lekman. Shwaban penkut ya ka ni ka jingrakhi ka seng kala pelong boroshisnam ya ka jingpen bernya ba kentop ya ka jingale kai maupun ka jingpen sotu bat pensyai halor ki jingtem jingput ukhasi. Ka jingpuli ya ka jingseng teman na ka benta ki samla bat ki khana. Ka jingpen i ya ki ksiar ki ksa bat ka jingpen kre bat ka jingshna penwandor ya ka chandua bat ya ka krong. Ya kani ka jing rakhi ka balalong hamadan light kor pelun la saki ya ka jingi shembenta bapura da ki shnat rekam bapher ka sengkhasi na kaleng kari lum khasi ringkat ka jing saki lang jong u vice president ka sengkhasi ki meshalong u ba PD nongrom u bala ai jing kren hakani gasngi bat ya ka jing sedang jong ka sengkhasi light kor la ai do vice president jong ka sengkhasi light kor u ba ti meliam ngam. Ha kani kasi ka sengkhasi lai kor pelun kala pelat pat baru ya ka souvenir kum ka jing pensa kan mau ya kani ka jing ya lenti jong ka seng ha ka porjan miet la pelong pat saya ka jing kop urang kan sai ha ka ba unashlem paka kharkamni ula yora ya ka nam la do kat ba u pendap bor lang saukme ha ka kerdan ka baar bat u easy bor saukme ha ka kerdan ka balai. Ha ka jing kop thai janai ka ibarti merthong kala yora ya ka nam ladu kat ba ka dahun shisha kala yora ya ka kerdan ka baar bat ka bai shongkhya renja kala yora ya ka kerdan ka balai.
Yam Tengkai Ukasi ไอ้ก็จริงทับตีก็ประจำยาย